Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Khasi Students Union Rangthong Unit ha ka jingrakhe ka jingdap 25 snem ha ka 2 tarik u Jymmang 2025 ka la plie paidbah ïa u maw sahnam bad la pyllait paidbah ruh ïa ka jingrwai kaba la ai kyrteng Mait Shaphrang. Ha kaba u President ka seng u samla Lambok Star Marngar u la long kum u kongsan. Haba kren ha ka jingïalang u samla Lambok Star Marngar u la pynkynmaw ïa ki dkhot jong ka seng ba shibun kiba kynthoh ba ki nongïalam ki ïoh tulop da ki jingshah pyntilha, ki jingshah kren beiñ, ki jingshah kynthoh bad ki jingrung ha ki along lyngba ki aiñ jong ka sorkar bad ka tulop ba ki shim ka long ka jingkitkhlieh, ka jingïaishah bad ka jinglen lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Bah Blosding Wanniang kum u symbud kongsan, u Bah Kitborlang Nongrem uba long u Myntri ka shnong Rangthong, u Bah Forwardman Nongrem uba long u President jong ka KSU South West Khasi Hills District, u Bah Armstrong Shangdiar uba dei u President barim jong ka KSU Rangthong Unit, u Bah Air Marshal Dingan, u Bah DG Nongsiej bad kiwei kiwei. Nga kwah ban ong kum kane ka khyllipmat 25 snem kane ka unit ka la dap, nga tharai ka dei ka jingleh, ka jinglong lehnoh ka jong ki khlem ka jingbuhteng. Ka jinglong lehnoh ka dei kam shym ong ba hap ban ïa rah suloi beit, hynrei ka jingïa minot bad dem diap ban pyndep ïa ki kam kiba la pynshet ha phi. Ngi im ha kum kita ki sngi kiba ngi dap tang ka jingtynjuh kum ka jaitbynriew. Phi phai sha kadiang bad sha kamon, kin don beit ki jingtyrha, kin don beit ki jingud jingnam, kin don beit ki jingkang sla bad ki khun samla ki kmie ki kpa. Ba kren ïa kata ka long ngan shu pynkynmaw ïa kata ka pakit ne kata ka history. Kumno ka jaitbynriew jong ngi ka long. Nangta na shiliang duriaw ka ri sepngi ka synshar dorbor mynshuwa ïa ka bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Sawsarong ban ong ki don kita ki khlawait ba la ïakhun pyrshah bad kat haduh ba ki len lade ïa la jong jingim ba haba ngi sa long kumne ba long laitluid na ka kti jong ki dohli. Hynrei hapdeng jong kata ka jingïaid lynti jong ki jingkhun pyrshah dohli, wan nangta shapoh ri thor ban wan teh wan khum ïa ka jaitbynriew haduh kine ki sngi. Kumba kren ïa kata ka jingteh jingkhum ka long, phi ka jinglong jingman kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi long kumno haba ngi kren ïa jingdonkam bad ki mat kita ki issue ba ïadei bad ka sorkar India. Teng teng i kumba kam shym la suidñiew bad kam shym la ñiew ei ei ïa kata iktiar bad ïa kata jinglong kyrpang jong ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Haba nga kren shaphang kata ka long, ngi dang don bok pat ba ngi dang don ki ïit ki hima, ngi dang don bok pat ba ngi dang don ki dorbar shnong kiba long ki nongpteng ban pynneh pynsah ïa kata ka riti dustur khamtam ka synshar khadar kaba nylla jong u paid Khasi Khara naduh kulong kuma. Ha kum kata ka jinglong jingman ha kum kane ka juk nga sngewbha ban ong kaba kum ki samla la nang la stad Ki la ïa beh ïa kata ka jingnang jingstad, ka pule puthi. To ngin ïaid ryngkat ryngkat ba ngi dei ban pynïar ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ka jingïaleh ki donkam ju lehse da ka bor met ruh, hynrei khamtam ha kum kine ki sngi nga sngewbha ban ong ka jingïakhun hap donkam da ka bor jingïaleh. Kumba ju pynkynmaw na ka thup jingrwai ka jong ka KSU, na ka thwei ki dohnud ka ong, ïoh lehse ngi lem ha kata thma pyrkhat. Sheptieng ko ki samla, haba ngi im ha kum kine ki sngi, ka jinglem lehse ki jingpynshoi kiba bun rukom ki wan. Ka jingkhyllem kine ki samla ha ki jingsniew bapher bapher, ka jingshah lam bakla ki samla ha bun bah ki liang, ka jingbym na jingkitkhlieh ki samla ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nga sngew ki dei ki dak ki shin jong ka jingmynsaw. Ka KSU ka ïai kyrsiew, ka ïa ïawer ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep ban pan ka jingkyrshan, ban ïasyllok bad ki kmie ki kpa ban ong ai mynsiem lem ïa ki khun ki kti ba kin mih shakhmat ban tynrong ïa lyngkor jong ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Kum kane ka sngi kaba na ka liang jong kane ka shnat treikam ka la kynjoh ïa u Mawmer 25. Nga dang kynmaw ba ngi leit sha kawei ka jaka ha bynta jong u Bri Hynñiewtrep, ki ong ka KSU ka shait ai skim mo. Ki ong ngim ju don skim, ngi shu don tang ban kyrsiew ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ki don uwei u longkmie ong, ïohsngew ba ki nongïalam KSU ki ïoh tulop, ong hooid ki ïoh tulop. Ka tulop kaba nyngkong jong ka KSU ka long jingshah pynterha, ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh, ka jingïarum along ki dkhot ha ki aiñ jong sorkar bapher bapher. Bad ka tulop kaba ngi shim ka long ka jingkitkhlieh bad ka jingïaishah namar ban len lade ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Nga ju wer nga ju khot ba ym dei tang ki nongïalam bad ki dkhot KSU kiba ïeit ri. Te phi dei ki nongïalam niam, phi lam shnong, phi dei ki nonghikai, phi don ki seng saiñ hima sima bad kumta ter ter. Phi don la ka jong ka jong kamram ban trei, ban kyntiew, ban pynneh pynsah, khamtam ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Ngi dang sngewdon bok ba kum ka jaitbynriew ngi dang don ïa kata ka riti ka dustur, ïa ka dang bat ïa kata ka khyndew ka shyiap. Hynrei lada kam don ka jingïohi jngai na mynbarim, nga sngewbha ban ong kine ka ri lum ba ïeit jong ngi, ngam artatien, nga sa long ka ri madan. Hynrei ngin ïeng skhem kum ki samla, kum ki para kane ka pateng ba mynta, ba ngin ïai bat ma ngi u lakam jong ka jinglong trai ïa khyndew ka shyiap, khamtam ki riti ki dustur kim dei ba kin lip noh bad kim dei ban shah rong noh ha ki rongphong jong ka pyrthei. Ki pyrshang kumno ban pynsngewthuh bakla ha ka pyrkhat pyrdaiñ, khamtam kumno ban berbih bad ban pynmadan ïa ka pyrkhat pyrdaiñ jong ngi kum u khun Khasi Khara. Kyrpang khamtam ïa ka shnat treikam jong ka KSU hangne hapoh Rongthong Unit. 25 snem ka jingïaid lynti da ñiew, nga sngewbha ban ong la dei ki jinglong samla. Hynrei nga jai ju ïawer, ju pynsngew ïa ki samla. Ngin ym kheiñ katno snem ngi la im, hynrei ngin kheiñ kiei ki kam ngi la leh na ka bynta ka imlang ka sahlang. Nga ju pynkynmaw ïa kane kawei. La ngi im 100 snem, 200 snem ruh, ju kham don koit ban tei mat. La tei mat ïa kita kiba im wat tang 90 snem ruh, hynrei la leh ei ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Sa wat jingtip katno snem Tirot Sing u im. Ka rta ka jong u, jong Kiang Nangbah katno snem. Sa wat jingtip. Ym dei ba u im 100 snem. Ki kam ki ïai kren kham jam. Bad ki kam jong ki ki pynlong pat ïa ka nam ka burom jong ki haba ki shah len lade na ka bynta ka kam ïap kam im, khamtam ka jingshong shngaiñ, ka jinglong trai jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nang ïai kiew shaphrang ko ka unit, khamtam ki samla, ïaid ka jingsngewrit ka jingtreikam jong phi. Bad nga ju ïai kyntu, nga ju ïai ban, wat ju ïai lait na ki bor shnong bor thaw. Ngim kwah ba kano kano ka shnat treikam jong ka KSU ka long ding pyngkiang ha shnong ha thaw. Ngi kwah phin ai ka kti kamon, ka kti kadiang ïa ka bor shnong bor thaw. Bad ngi kwah ruh phin long ki samla ba tip briew ba tip Blei. Ngim kwah ban ïohsngew ban ong, o ki nongïalam jong ka KSU na poh Rongthong Unit, kim nang shuh tang burom ïa ki rangbah, ki timsih timsang ha shnong ha thaw, ki pyrkhat shnong. Kum kita ka KSU kam ju hikai bad kam ju pynshlur hi ruh. Bad ngi hikai ïa phi phin long kiba sngewrit, ba ïaishah, ba lah ban len lade, khamtam phin long kita ki role model na ka bynta ka lawei bad ka pateng, bad khamtam phin kit pynbah ïa ka lyngkor jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei.